kublai phi baro ki parlok ki parjor ki ba pet ya kene ka video ha kene ka por ka ba menta ka jing kublai kerpang kan let ru si masta ps ling do I bala dan ka jing bot ka jing parkhat ka ba jangai ba ban bo ta kene ka debate competition halor ka phang ka ba dan jing bot ba de ngan sa pen sngoi ka ta ka phang ngan pen I thu shwe la de ngade I la su dor maulong I ba shong ba sa ho deu sau krang is ka hill district kan ne ka shnong jonga ka dan ha kan ne ka thain ding ye nga thlai dan ki ba tep ba dan ki ba tep de ngade ru inong shi benta ha kan ne ka debate competition ban ka phang ka bala bu ha kan ne ka long pa ha to khamla ka ba ajat pa ne ka ba ajat kemi nga shimet nga kershan ya ka ba ong khamla ka ba ajat shak kemi namar balai ka don em ka daw balai ajat shak kemi ka daw ban kong kalong ban penne pensa ya ka riti dustur jong ukhasi mar kum bangi tip shitlup ka perthei kat kum ga jing tip jonga om judan ban ajat shak kemi dei tang mangi ki khasi ki ba ajat shak kemi ngilong ki ba don bok bat ngilong ki ba kodor hadu kata bat ni jor bat ki wei kane ka pen I ba ka jingirang kat dor ki ken thei bat ushin rang ngilong mar kat jo om don ba kham krau mano ba kham krau ba kham po mano borok ngilong mar kat jo tang ba ka ba kong san ka long ban penne pensa ko mangalong khmat ya ka riti dustur ukhasi namar nadu man shwa hindai hintai om judan gi khasi ban ai chat jo ko pa 100% ngala ban om ba si sen ba ki de ki pure khasi la de ki khasi ki papaka baro ang ai chat shaka kami om jo ko pa nang ta ka ba ar ka long ba kum bangi tip ba ka ken thei ka dei ka nong kit nong ba na do ba ka dang pun ye ikon jong ka ko po ka kit ka ba ta do banda kha andala kha ru ka bu bat ka sumar ka pene ban sana pene jong ka hatu film so tanan pan ai chat shaka kami ta ka de ka wei nang ta sa ka wei ru ka kan thei le ne ka kami ka dei ka school ba ka ba he tam le ne ngila ba nong kitin nang wei ka university mo ka ba he tam ka kami ka dei ka nong hikai ka nong yalam he ki khun ha oi tha bang ong kom ta ong ba ukpa don dor e kam dei kom ta hen dei paro ar ki don dor ki long ki ba kor dor hen re ka ba kham kong san ka long ba mo ukpa unong let bala kit nong ban ra ba mo ra di ai yin ka kami ka dei ka nong sumar ka nong pet ka nong ma ya ka yin ka sem kum bangi tep ba ki khasi ki kham anong kum no ba namar ba shi sin ba ki kan thei khasi ki la shong kurim ushin rang o ha ban wan she yin jo ka kan thei ya de ba kum ta ngin ong kum no ka dei ban ai chat she kan thei ya she ka kami ya te kum ki ki jat ki khla jat ben mo kum ki khar la se ha ba ka kan thei no shin rang ki la shong kurim ki kan thei ki ha ban chi shin rang ka tu ka te kin ban ai chat sha ushin rang te kum ta bangi pat ki shin rang ki wan sha ki kan thei te ba ki wan kum ta ka dei em ban ye te ya ka yin ka sem leng ba ka kor ka jat shumot dor lada kishin rang khasi ki wan ki la shong kha te ki habun wasi yu kan thei kin ai jat tagi kin thei pat kin ai jat shau tok pa te shumot dor gitu ki mi et kin ai jat kum no la long dam wer em te na ka ta ka daw ka taru ka dei ka wei ken ba kan long ka bejat bet yin ti ka dei ban ai jat sha ka kami te ka kum ga chi su thu jonga te ka kham la shi bon ban ai jat sha ka kami om dei tang kata bat ka wei ru ba bangin pene pensa ya ka riti dustur ukhasi na do ka por thau lang bat ka yau bei ba ki dak em mak sla par thei ki menen dai hen thai ki ai jat sha ka kami kum tangi ru nyum dei ban pen kala dei ban pensa ne pensa ya ka ritui dustur jong ulong shwa man shwa tang ki ne ki tin ba khndiat khublei shi bot